te dagabubrom yapisia padba ikwa man kesai padba ru shopi apren kajing kren jangkini ki sarkar ki jangi ki badan hati po sekretariat ba kai kajing ai clear kajangki sengi ki padba kamlong ka basai na kaliang kajangi ru in pensai sarkar ya ka ai ka jingmut ka jingmu ka jongi ha wangi dan menen kasi apreng ketika program ka jongi te ha kani ko mi dan ni chairman jongi ba bansai mar banyang nanta iba jidi sulai badi member jongi jokai ayam te ha ne ko ngan ai ka jingkran du sai iba jidi ba iba bansai kin ai ka jing pensai sapi ipat ba kran jongi Minister dijongi stonat bagi keren mereka ba linggo kalong ba menin kasmi kwa ikendo nandu si minister nandu deputy minister mat cabinet hadu secretary regimla mania kendo ka ga jingmut ka jongki ba menta ki keren haki media dia bakut ngia kendo ya kadisi ti ka supediang rekamla ban ong ka ga eru ni borom ka disi baka pediang ini ngira ya tu orang ngen poi yang usi minister mereka basusi mentah kalau nadu menden bi kong amprin keren ya katu baong bu adhar ulong kumta tiba menda isoi ba pol pensai kumtu so rakam ru pensai kumtu mereka basusi kalau balai menden bangim yo bania kendo minister ibi ka sekretariat kadi ka jongno ba ka sekretariat kadi jong pai ba dah kenwau ki babaro sambu kendai ngut kidai bangi pensiong bangi kipai ba ibe piwe rega basusi menen kalong bangi akran ke penjestret kiong ngimla tika ega jengmut bat kawai ru kalong ba ngapenram ya ke banjing le yang menen kalong ba balai kita untuk dipelit abak don penjestret dipelit di bandan hadian kabaning gong de kadai banget penram pala dipelit long jejai pulit nai aiding pulit namar balai menen kibun ngiburam ba bun bananong kendong mereka beribal utan yang ini kalau ba tanggo kenhiat ngarong buat kenhiat nama balai wi badai bon kinong kendong bupli ukenhiat tangong buat kenhiat balai bantendong dulu lagi ni kamde kita kileno ni kamde kita ki bawa lepen keluar rengi pen susu ya ki bat ngimang ya ki wat le adhar la le adhar mereka baki wan uat wan nam dingiman sing kami kajingong bengimi surok ni hapan ni surok rengi ada ke jingthor dan respon ini piwai nado bangi ai ke jingthor saka disi ruem jauh si minister ruem ilapan pai keleng lasa assembly ipan pai bara nrepungat ki amli rem dan respon wero bat kawai ka basusi kalong ba subha waju kam ba e jaj ban reo re pieno ya ki duk kisuk bat ki bajenjar bat ki ba e kisam regi bon ki jing pendo jongki Rengila ya keren mene disi mla banong iong bangin saya keren rengong kat bakim pasot sotu naipat pendu tie lada kiwe ki bam balai kita ki bom don adhar kin satangan tang kata ngai ya iskatri jongi bat i iskatri la pensai gatu kemandai sherman un pensai susu i keren jongki minister jongi badan burom tema kawai kalong ba susi palat ba ngimyo bandrung haskatret kan mau ketiga jongno ini mentan IT baik di Sherman keren Dr. Blaise Jibon nakaliang jonga kum chairman joka Awaken India Movement hangni idon lang kidkot kum players ngau ngimdan kam chu ban itu nai piatip hi kum kipat ba nong song apa kejela jongi ya ke bangile nam tak ba don Shibun ki babeng don Shibun ki bakentho laipo jat ki kentho ya kata man kapor ngi i hero lembagi social media namar ki sutho shai baki balariu spa ela di kim perkhat chu ki baduk lada ki baduk ki yapno lada ki baduk ki do ya jingbam lada ki baduk ki di ban sutho banongno batang ki baduk kin emro marwei ki bariu spa hi lane kita ki briu ki basutho baki la biang ela de shimet kim kenchu ki baduk dalele royam menin kesngi kuma PE bakadon ka public peaceful demonstration ya banakaliang jongko organization kabadi ka National Federation jongka Re India
Ngilayo ban pensyai si kipai ba bapli ki babun ki baduk na ki nong kendong baper ki wan chapok kate ki jaka ya ba ngi so thu shai hiro ba ke berkhoi ki bang yeng kum ki pai ba nong song snong ki ba im hapo ka ri India ngi yeng halo ka hak ba ka jing hisha kata ka long kat kum ka fundamental rights jong ka riti senchar pai ba kata ka ri ka Indian Constitution bad hakani ka por ka bamanta anda habang ilayat keleng anda habang ila proyek program menin kasngi ko mapias ngaw ki jikran jung khot jangi ba jadi menin kasngi dang angnot bangini kendo bo chief minister ndoi chief minister kemi kendo ngilamot bani kendo deputy chief minister ro kemi kendo bangi ko abani kendo hero ya kita ki minister in charge ki badon hapo ka sarkar jela ka jongi ndai iwe ro ngi kemi abani kendo haka ba khaddo padengi ya kendo ya kita ki nong trei sarkar ki balong kum ka deputy commissioner ya ka bala thonghi da ka sarkar habani kendo berkata bani kran halo ka hok jung pat ba ndai ke berkhot ko mga ong ni ka port an habang ayo sngawi ka jingkran jong I Dr. Ampadin Lingdo kumjuro ka jingkran jong ba Paul Lingdo kini bro arngot hiro ayo sngaw ba kran hiro daktin paren ndai ni hang ni matang ikran daktin la jong berkhot ki pat ba ikran daktin la jong ba ngaburom hiro kumya I ba ariki ibalong UMP jong ka jala jungi hapo ka parliament ro ikran tin khasi ke berkhot gidi basuthu shai ba daktin la jong ngimdei ban pendam dalile ro em handai ke ka bang isnosi kalomba ki minister ki badon hapo ka sarkar jela ka jungi ki ong ro yengi bawa kan tho ya ka sarkar ka di ke jong no ka sarkar ka di ba jong no bamta bangin kam ong ba wat kan tho ya ka sarkar hato ka di ke jong pi simet kong amperin hato ka di jong pi simet ba polindo hato ka di jong pi simet rakam sangma ke pro khoi ki bangi kran ne ka por ngi kran halor ka hok ba ka jing shisha kum ki pat ba nong song snong jong jala Meghalaya ngi yeng halor ka hok jong riti senchar pat ba ngi klampen kenya no ino ru em bat ngi ong ru hane ka por anda habang yo sngo ya ka jing kran jong ba polindo lo ong buru ba nalor bangi la sngo dekat English bola kran ki babun ki pat ba kem sngo thu handai la sngo ru bagidan kita ki strict guidelines jong ka sarkar India ke ki strict guideline jong ka sarkar India halor ka ka an ba phi pendan kam nakapta ban ong ki pai ba bakin do ki khawration kin do ki scholarship kin do lo ki benta baro ki ba ka sarkar ka ai ki scheme ba ka ka ta ka an ka bawan ra da ka sarkar kmi ban pentri kam ka sarkar jela ba ka sarkar jela ka long ta ka nyang kongo ka sarkar jela kan ditang ka ba kongo ya ka ba ka batha ka sarkar India ngide ki ba em hapo ka jela Meghalaya hatong imde ki ba em hapo ka sikchidil hatong imdan saya kata ka autonomous district council mentakan haban kren lok ne ka benta anum dei ban amba ka autonomous district council lagari ka KHADC ka JHADC ne ka GHADC kini boro likely ki bdei ki autonomous district council ki bahaban pe ya ka hok jong ki nong song snong khamta mengi kum ki jai penriu ki ba em hapo ka riulum jong ka jai penriu boro ka wei ngi em halor ka hok ka jing hisha nadong shadong boro khoi ki ka bang yo sngo man la ka por babun ki paj ba ki balai ben tap vote ki let lomba ka epic ladaya ka epic pimla ban yo ya ka verify ane ban penshisha lomba orang ba snong pinum yo ya ka epic dalile ro em handai ban yo ka adhar da kalau ka basuk komenin ka sngi nakayang jong usada ro bawan hang te la penshisha ya ka balo file lo da ka FIR ya kita ki brio ki balong ki menderi ki wan hapo ka snong ka jong umenta ki yo da ka basuk ban yo adhar da balai amdan kam ban penshisha orang ba snong nambal balai lasuk ban yo tang na ka sarkar do adhar lo abiang handai ken mau ba habang idak em hapo ka riti senchar pai ba jong kari India ngidon hapo ka kernit ka bahan rio jong kari India bagi di ru ki pai rio lom ki bala pej lakmi lembaga district council lada ki ni ki berkhot kim don kam shu ngim don kam shu hiru yo epic da lele ru em nginum de shu monong bagi long ki pai ba ki bejiet ya pi ba pingin pa chapo ka assembly dan ingin pa chapo ka parliament dan ingin pa chapo ka autonomous district council ba kum ki pai ba nong song snong ini ba su thu shai ka hok ka baklan ba ka bor ka baklan dei hangi kum ki pai ba nong song snong ki bedon haka lawe ke bang im halor kata ka fundamental rights jong ka riti senchar pai ba ki bar khoi ki bang apan pa hone ka por namar balai nakaliang jong ba polindo nakaliang jong rakam sangma kum jo bat I Dr. Ampadin Lindo ya bagi la penchai tang hapo kita ki media ka ke bagi penchai ka lomba ki klam ai ka jing penchai ka ba light load ki pai ba ki klam la hero ban penchai ka kata ka ai ban pendu no kita ki scholarship ban pendu no itu khawration ban pendu no ru kita ki bon ki scheme sarkar ba phe ndai ba polindo ile ong ba don tang few scheme kamu tak hendak ki scheme ki don lada ki don tang hendak ki scheme ro penshai
Kamu minister, obedan hapok ka sarkar jela, pensyai si kipat ba nong song song jong ka jela. Day bagi kipat ba nong song song jong ka jela. Kamtam ki bawan ni kilong yin ki baduk. Ban ong no iki bagi long tangkum ki mrau ki ban em hapok ka jela ka jengi. Kata ka mut. Kam don hok syuru ye kipat ba nong song song. Kamtam kita ki bawan chapo ki ba ai ye ka jingkersan. Banong bang inum le hero yo adhar dalile ru em kamut kita ru kim deshu banong ki breu ke bem pok jela ka jongi bat ke ai ka badan kam kolong menta ai ka an pen i kita ka an ka ai kita ka an ru ka balaban pendam no ya kata ka khendit ka ban reu ka ai kita ka an lada ka sarkar India ka ong ban le ya ka ai ka bakal le ka sarkar India ngiru ngi haban ong habak do ngi sung thu sai ba ngin sa du no ya ka jela ka badan hapok ka sik schedule ngin sa dono ru ya autonomous council bang inum la syu dalili ru em ban ong ba ngilong kita ki trairi ngilong kita ki riulom ngilong kita ki brio ki jarong jai bri ri pai kini ke ber khoi ki bang kren ne ka por ngaso ban ong ba ngim don kam syu ban ong ba ka sarkar jela kandang le ke bar khoi kani ka bamenta kalong ada ka sarkar India ka la ban le lot di bar khoi ko sarkar jela ngidon kam ban pendam no sisundon ngimdan kam chu ro bagi pai bagi le vote ai ba ka sarkar jela kan long no kum ka World Health Organization ya ka blathit do ba Bill Gates o beri uta o beri spa tam ha perthai o beri spa tam ha perthai menchua ya ka World Health Organization ida ka pulih po school hendrai mata o thet sendan ya ka World Health Organization ban pelong ki pai ba ban ai inject kat bamon ai vaksin kat bamon penyap ki pai ba ru kat bamon dan kam chu ban le ai ru em tegani ka jolla ka jongi ru ba ka do ka sarkar jela jongi ngit scam kan salong hiro ka sarkar jela shibet ka jongro jongno lasa hedin habot ba ka ai ka ban jai ki long din ki jongi kalong ladang idu le si sendan sa district council balada ka district council ro kam nak ban kan ai issue yang ni ka benta kata ka mot ka district council ro ki pai ba nong song song jong ka jela ki badon ni ka bor ki balong ki nong jet ki ba pa ya pi ba pinlet kita ki benta ba per ha ba khado dan kaman pendam no ka district council na kata ka dong on na ka liang jongi kom ka kanhon Awaken India Movement. Kai berfight ka bang isau thu sai. Habang iwan cepo ka jing elang. Ngiwan hapo ka jing elang da ka jing light load. Ngiwan ha ka jing elang namar bang yai rin ka lang bat kariti sencar pat ba. Bat kum joro ha ne ka por ngisau ban penrem jor. Yang kata ka law enforcement. Lani kita ki pulit. Di bawan hang tei hapo ka jing elang jongi. Ngilang mut bagi wan ban senran. Ndai ki wan ban pentut ya ka jing elang ka jongi. Sisndan lagi ba persang ban ra ki khot ban ra ki pai ba ka jongi. Keleng sodong ka chabamon. Ndai ka ki jimut bagi pulit kin hapan le kum tu. Lada ki pulit ki don ya ka bor menta. Ka ki jimut menta ki pulit ki long show kita ki public service. Kim dei show ban long ki public service. Kim dei show ban long kita ki 7. Na ka beta ka hok jing ki pai ba. Ndai ka wei ka bang hawang shu ro ko magistrate bawan hak teks ni. Menin kasni ola jumpa uang bangar wadi upat ba ndai isau thu pide upat ba ndai kemal ba pide upat ba aboyo e ka tulok pide upat ba hable e ka duty lada piong ban hap kem ro ini pihaban kem lada piong ban le ai ro upat ba pihaban le nama ka duty ka jongpi ka dei ka kam ka pil ayo da ka jingsiu na ka sarkar jela dei ko mangi kum ki pat ba ki bom don jingsiu ai ro em ki ba yen pat hal ka hak ba ka jingsisa kata ka dei ka benta ka bang apan pau ni ka por nama kum ki pat ba nong song snong ki balong ki nong jit ya ke ai ber khoi ngi em halor ka perthai ka balai loi ngi em halor ka ri ka balai loi ngi em halor ka hak ba ka jingsisa kum ki nong song snong ki bapura don mano ro bala ban penbor bala ka sarkar jela kasau thu baki ai ber khoi kin hapan pensyai purai kini ka benta mi sakmat pen i kita ki an ki ai kita ki an ki baka sarkar hapan damno pendukno ite ki skim berkhoi tangang do puntan adhar bat pensyai ru si pat ba u ai uta u adhar bat ka ai ka daw bagi pat ba ki mon hadu ka menta ka long bagi klem pat yo e jing percaya ba pura ki pat ba ki ba em se ki than ngong kendong bonsin ba pli ki long tang ki breu ki ba shu em ha ka kam simet marwe ki shu em ha ka jing trei ka baman na ka sngi ke jongki ai ru kimyo Andai haki pori ba mencua ka sarkar kawan ra igi skim. Kawan ra igi jimentoi jigi pai ba. Andai menta ka sarkar langsung thu no daga bakan haban pensyayu adhar ada omla ban pensyayu adhar. Kata kamut ka sarkar kala persang ban kelon simet. Ya ki skim jogi pai ba barok hoi ban ong no ba kani ka skim kan long no ka jonga o minister jonga ka minister. Haga ba khado ki pai ba kin sa ka umdum. Ba ki ai barok hoi ki ba haban pensyayu ne ka por. Ba ki ai ka ba pol lendo ola de ban ong hiru. Ba ka de ka jingi ki kam de ka jingi ki ban pen mensau ka de ka jingi ki na ka ki pat ba ke bayang halor ka hok ndai ba pol ndok la de ong pelpa no valid ground to oppose ka bu ngim don ka valid ground to oppose ka ek ta ka valid ground ka bu ba pol ndok la persya lupa ya ka fundamental rights
jong kariti sencar pai ba jong kari India ubapo lindo dan hapok ka sarkar jela jong ka Meghalaya ubapo lindo di minister jong ka sarkar jela ka jongi ubapo lindo ru sisndon la ong manta ba kendor su ya kariti sencar pai ba jong kari India kamu ngi kum gi pai ba nong song stong hapok ka jela ka Meghalaya ngi lalong no tangkum kimrau ya ka bangin haban so thu no sisen kasi ngin salong tangi Shakri lani ki nong tre jong ki minister ki badan hapok ka sarkar jong upai ba ka bade ben thong hi upai ba kemudian menjadi hidup baik ba bahkan ia berkhoi mata ke sarkar kam dan jing mentoi isu manong nak tau pai ba baniram ke sarkar jela ka jongi kelalong tang ke sarkar ka basu wanra nak benta ban chupen mentoi simet yanorieno ba chusu hane ka pora saban ong ladang apai halor ka Supreme Court badan buram namar ha ka artarik jong ni ubna yayong ba menta nakalyang jong ka Supreme Court kada penbu ka jingkli sapok ka sarkar India kalian bu kajing keli sapok ka sarkar India nama gidan hadu kesan hajar kendai spa nyongut kinong tray bela kidi benyo napok kanika skim ka baki ong ka GRAP lani kata ka grab bong no kanika graded response action plan kanika ay berkhot ka skim ka baki ni kinong tray bela ki klem yo ka bainong sngi ke jom ki nakalyang jong ka Supreme Court badan buram kala bu ro ya ka jingkli sapok ka sarkar India jungi ka ay ka an ka ba pipendo jing mentoy ya kini ki bre ki bal tray Hendrai mentah syusung haban kran ru yakani sepok ka National Human Rights Commission. Ka National Human Rights Commission ka AKA berkhot ka badi ben song thu kan haban yeng ban yerap igi pat ba nong song snong namar ki pat ba nong song snong ki badan hapok ka jela lani hapok ka ri India bro ka wei ki em halor ka ri senchar pat ba ki em halor ka ri ka balai lot ki em halor ka ri ka baki yeng halor ka hok ba ka jing shisha ba ka mon shimet jongno re jongno onam la ban penbor ada ka sarkar ka di jong pat ba wat pendo igi skim pat ba ndai ada ka sarkar ka di jongno re jongno shimet ka tapi la ban yat kat bamon habak ado ki pat ba gidi benong cisndon ngim dan kam shu yu epic namar orang ba snong rum don bor shu menta yu adhar ki ai ki berkhoi ru gim don bor shu ki sim ki sardar gim don bor shu yu adhar menta kat bamon la ban yu adhar lada piwan tang sisngi arsingi po jela Meghalaya menta la sub ban yu adhar haba khadu ka district council kan le yu shu ka district council kan le yu shu haba khadu ngi don kam bentaro baka district council kan haban kran kini benta nakalyang jungi lasai kasngi ngin haban le yakendo ya u chief executive member jong ka KHDC amde tan KHDC ngin le ro ban yakendo ya ka JHDC ban ka GHDC nakalyang jong ka kunhon ngin haban pha ya ka jingtho onum dei ba ong baki pai ba kin long tang kum ki nongwei hala ka jong kari ba ka jai ben rio kita ka ding ba pen pau ne ka por ban nakalyang jong ka sarkar nang ni shakmat ka di ban pen shai ji khmat ba amde ro ban kan dak tin phareng amde ban kan tin nongwei kran dak tin la jong ada video khasi kran tin khasi ada video phareng yang tangim ta ban ong pi minister jong ka jela Meghalaya u khasi u balong hunyau trap hunyau wasa kita gilong ki jai ben rio ki balak balong kum kita ki minister ki MLA po jela jengi ndai nang ni shakmal ada pidang ko balong MLA kan mau ba ki nong jet ki de ki jai ben rio jong hunyau trap hunyau wasa ki ai berkhoi ki bang ngiyat hlo ka hok ba ka jing shisha kum ki bat ba nong song song jong ka jela hapok ka ri India Shushu hakani ka por nakalyang jungi ngi haban buk ka jingkeli ru sa i kong amparin lengdo nama iladip ong mene shakmat bai ong nadu arjar khan rio terte ila de ban pha ka jingtho sapok ka sarkar India bagi pai ba nong song snong kim don kam yu adhar ndrei nakalyang jungi ngi pan ka jing penchai bat peniru ka jingtho ski pai ba kai kata ka jingtho bela pha ka sarkar India knang bangiru ngin yo pha lam ya ka jingtho ba pila pha sapok ka Human Rights Commission kum ju ngin yo pha lam to jingtho sapok ka Supreme Court badan buram jong kari India kani gede ka benta ka bangi dan kam ya phi kum ka minister pilong ka minister shimet jono re pilong ka minister jogi pat ba ada pilong ka minister jogi pat ba kan mau ba yeng halor ka ho jogi pat ba ai ka jing panchai ai ka jing tho shaki pat ba bakin yo jing panchai ba pura kata ka di ka benta ba kongsan nolo kata ka benta ngasoban ong ro ye i ko amparin lindo ko mai ong hapo ka news ngai i ong ba nakalian jungi ngiwan ban penrem ya ka sarkar MDA ngi klaim kran ni ka sarkar MDA ka dei ka badan da ki ruling party ka badan lumba kita ki party ki badan hapo kata ka MDA ndai ngi kran ni ka sarkar la jong ngi kran ni ka sarkar jong upai ba
Ngiklan penram ya ke sarkar bala sencar ke MDA. Nagi kiran ya ke sarkar juga pai ba. Lada kita ki minister ke bedan hapo ke MDA ngim itu MDA. Nagi itu iki kum ki minister jong ke sarkar jelang. Ngiklan penram ino ken mau ba wan num penlong merau ro yangi, wan pen thok bria ro yangi. Namar ke AKA berhoi ke bang ngikran halo ke hak bang jing sha. Namar ngi yang scam halo ke riti sencar pai ba. Namar ki don ya ki benta ke bakongsan. Lada ngi pai ke kum krenit ke bakat kendai. Jong ke fundamental rights ka de ong lupa freedom of speech and expression. Lani haktin kasi ngi haban pun syairo ba kadai ka hak ba ka jing shisha bangin keren right load halor ka jing yu i ka jingi kum ki pat ba nong chong jong ka jelang.